Kublai pi ki perlok baro ki bala kersian yang anak por sekepor lang ba ka jinpet jung pi ki video hapo ka ne ka channel YouTube ko jonga mantangan pen pi ka woi ka video ka ba ka woi ka snong ka ba kerteng ka snong tumur ka ba hap po uput usam jong karat nong do leadership nong po ilaka kala pelong ia ka jinpen ku snong mentaga singi dari Oktober arjar huai kum kadak ban rakhe ya ka sikha jong Mahatma Gandhi kane ka snong galai shim ya sen jam ban pen kuch nong mentaga singi da ka bayami renti lang bat kan thai bichenrang bat kirang ba bat khlung bat khnar kum ju hakane ka por tamen tan ye pej kane ka video hakano kor kom kine ki pat nong snong jong kane ka snong ki prolong ya ka jinya trai ya kta hapo kane ka snong ka jongki Nunggu ada pak kabarnya lepas. Vậy, tụi anh nhập nhẹ đâu.